khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi ba kiba la khamrem ha kane election ki wan shadien ba ki kata ba paidbah ki jied. Kane ka nga tharai ka dei hi kaba ki paidbah ki sngewtynnat lane ki la kwah ïa ka jingkylla na ka bynta ka jingtreikam. Kaei ki mat ki jura kiba don dang dei ba dang Ka nang dei shakhmat hi ngi hap ban bud katkum ki election manifesto jong ka party. Kata hi ki dei ba ngi hap ban. Ka jingjied ki paidbah ïa phi ki sngew ba ki dei ba ki jied ïa phi kum u nongmihkhmat ne ki jied ïa ka seng party? Ka jingjied hi ka jong paidbah ka long hi ki hap ban peit lang namar kim lah ban peit lang shiliang. Ki baroh ar ki liang. Na ka liang jong ka party bad na ka liang jong ka party. Na ka liang ka jong nga nga ai khublei ïa ki paidbah nongkyrshan baroh jong ka Mawlai. Hooid, wat ïa kito kiba ym pat shym la ai ka jingkyrshan ïa ka VPP, ngan ai ka jingkhublei ïa ki baroh.